ka Samla ka ong bania Jngai Shwa Shipor ku boleh perlok Samla apira purana ka apira channel katu kene ki perlok ki teks ngana WhatsApp ki ong ba apira ngan le Kumno ka Samla Jngai ngila elang katu kene por rementa ka ong bangin ya Jngai Shwa Shipor le sistio artio laitio ngin om ya phone ngin om ya teks ban ngin om ya teks hiru na WhatsApp namar ba ka Samla Jngai ka ong ba kala sungutat kala sungungia ya kene ga jingilang Samla te ailat Shwa Shipor bat kan sawan ra byang ya ka jing sungutenan hadin pat ndala hadin ndala ya Jngai katu kene por kemut ban ya Jngai Shwa Shipang ka igadau ngini keren hadin henry hamiya mata keban ko ngakwa makan kolong mad hakum kan ka klimat don katu kan ni kisnyang ki kale ki perlok jingi kile Kumno baby kai kebat kadau ko ba perlong pi ban le kumne ni baby pi le yo Samla shawai ne ni baby la kang ime ipane ni baby ngamla te ban iem klema pi kasngi ru dum sak meneng ru hap slap kajaru ktang kene batia ban lek belaru om Kwah om Nang ni danut ru pedang baby map se baby nga to phone se baby nga to text se baby nga ni baby please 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 gila aku menik perlu ngan oi pikan ni kalong ka baba kelawat jule lanu ru em haba ka kan thai ka Jngai ko ong ban Jngai te Jngai be kadau ka ba perlu ka kan thai kadau ko ba pelong ka kanthai ban le ha kan ko kom kade kadau ban kong kolong kade ke jinglong kale jong pi kemen marbele pitbe pala de ka men step pikir na batia good morning baby I love you baby have good day good night good time men singi good afternoon baby la de disha la de bamja phile ayu baby la dala janmit kamju hi dala men mit le te good night baby I love you baby so much I love you baby to kudup shose baby nga shwa banthia pile kumne pile ka babakala namar bele pitbe shitbe ya ka kantai kane ka kantai ka pe ya mobile ar phusau kanta ha ka shisngi ar phusau sen la ne live hosen ka pe ya ka mobile uni ukale utek sbe ya ka manla ka por ka kantai nganong pi ka ngya no ka tu ka jingsngau jungka ya pi ka longkum ka pi longkum ko hatop pi the shite jingi ka dap no ka tu ka jingi hadu bakasle no yo ki weiru ya ka Samla jung pi mentangan oi pi nilang ipai na ka psychology ka kanthei ka ie ya ushenrang uba kayo ban tebe ngan IP ka nuksa pilet the pisah bang shispa arspa sanspa 1000 pite pisah bang kat ba pinang thep ka interest kanang kiu ka total amount kanang kiu shalor kanang bon ka kanthei kolong kumju haba kayo ban tebe IP kayo ban phone pi man step ka ki good morning baby pile ayu pile chano pile Kumno dalak jenmet good night baby kayo ban ong pi to group shose baby ngaso temang sukun ja ban im klema pi lara pi ailat deka bahkan le pi kumta kan sa e je pi namar le kayo ban tebe pi kayo ban invest pi kayo ban tep pisa kayo ban keren e je pi hanre kikale jungi pat kikeren hi ngono pi ka kathai kan amnang ban e je kum kita kijat senrang lara pi mngai pule nai ko psychology atomic attraction napo Amazon pila ban yo kata te kadau ke bahar kolong ba kikale jungi kisah penyat ha ka kenthe kadau bahar kisah penyat ha ka kenthe lada ka lej piknik perlok lej piknik bahaying lej piknik pa best friend lej piknik bat ki para kelas leni lej seni lej style lej sang kani kata kikale jungi kisusha bet hot lada ong ka kenthe tang ong em ni ong em tờ đó ông em ta đắm nó mẹ stay lại nó mẹ try snew nga mẹ chu mẹ eat nga mẹ khang lat nga belai mẹ let's don't bore nga de mẹ de mẹ ban control nga katu ki kale jingi pat kita se baby map nga to khilet ken ti so bukan kai ro to se baby map nga kini kila syak peniat ha ka kan thai kum kini kijat senrang ki dei ban phong skat no namar belai ka kan thai kan omnang ban e ki dan kam ban don ya ke jinglong ke jinglong confident jong urong ba bala banong hooj bala banong em kata hi daw jing bakala barbar bor usnrang ule telada pila ban le kumta kan se je pi te kadaw ko ba ka ong pi ban Jngai no dei namar pile ya kita ke jing bakala ka e ko ba pi dei mele manta haba ka kan thei ko ong ban ya Jngai no bat pi kamot ba pej mantangan ai usa pi dei ma pi ek te song kumni emotionally physically but psychologically kata kemut baka perkat epi kasngeu ya kasngeu e je pi ka perkat e je pi bat kata ka met jingkaru ka Kwah ban don hasenda jong pi menta ka ong batungin ya Jngai no te piru Jngai no naka omdei ba pim e chu ya ka Jngai no naka te kada menengkong wat phone chu ya ka wat nom tek chu ya ka
ya status jengka wat page chu ya ka Facebook page jengka wat ju like chu nang ta ya ka Instagram page jengka wat ju like chu hagani ka por melesi kala bandai sitio artio tamba wat ju like chu ya kata ka ba ong ip kan ma ba te na tapat menchua ya tek song kai don ke jing tek song ka sngau ka perkat ip ka sngau kwak bandon ha sendak jong pi hendai mentakan sang-kesan haba ka ong ban Jngai pi ja shisana ga jingim juga pilek ya ka ka bang ong haba ha ka donu jengka ka perkat ha ka jabing juga ka perkat che ip don ha ka donu juga ka sngau kenja ip kan sawan ken pi namar balai pimlek syu kumusnyang ukale ban sulit tebe ka ban sulit phone ka ban sulit kro ka mentapat pi pen i ka ya ka donut ba ya ka donut jinglong senrang jupi jinglong confident jupi ba pim koloi ban pendam ka pimlek pim trek syu ban lek tebe ka kan sawan cepi namar ba ka kantai lada ka i jepi ka i jiru ip bat kan sawan cepi bat lah ba kawan cepi kan sanang i ju kan ong ip hai halo teo haba ka ong pi hai halo hadin nda kala tek sepi adin stio leni arteo pimdai pat ban le biang ku musnyang ukale hai baby haba kala wan sepi kan pin spiru ulek biang seka hai baby ani pilong kumno su temang su kenja ni haba pilawan pai te sungu yo men sim biang sungu bangja biang sungu yo tiap ha biang ni su tenat sungu ku boleh sibon baby pila tek biang wat jule ya kata mentah haba kawan sepi hai baby lai si hadin stio arteo ka tek sepi ka ong ba hai baby what reply ka hello what reply ka pilong kumno balik pim reply what reply hiru kat taru ailat ba haduk bakan da text pi bonsen haduk bakan da phone pi bonsen namar belai abaka tebe ya pi ailat bakan ya tebe bat hadian pat ba lane kata ka ba kadai ka ba benkong ka ba pidai belek ka ba ar kalau ma abaka text pi artili tele message what reply ap swa shikenta ar kenta lane shiteng singi dan le janmi la shai step ani layo thia ani bun kam ong kum ta kai pen i ba phim dei u shenrang ukale u basu apor kum utu shenrang u basu ong ba abang ni la teks mkat tak la reply dala phone maka la sim phi dei u shenrang khon shenrang email wan pet jaga yang gesem u khon shenrang u ban ba swai wasti ga jaj ban riu phim dei u shenrang u basu up kabang tang ba teks ka katai tang ba phone ka katai pidan la ka kam man le lada ka do mi pi ba kam phim yo ban teks phim yo ban reply ka ha ka por ba teks lada ka do mi pi ba phim yo ban phone ha ka por ba ka phone pi wat aili hiru wat pan ma pi dei u shenrang phim dei u kale u basu up be tang ya ka kantai te kumta ken pi pen i ha ka ya ka jinglong rang ba jong pi te phile kumta bat kan sabha kan ni ka jing dei jong pi te wat jule shu ya kitu gijing bakala ban phone ban text ngan sakarang gawai ga video ka ong ba kat no sin ban text ban phone ya ka samla hangta pin sa sung tho ba kadang gawai ga video ka ba ngala de pelaj meswa kumno ban e ya ka kanthai da ka jing start ka to hang to ru ngala dap keren ya ka ne ka phang kanang ba pin laj na ka ne ka jing ka ba phi ka do menta bun ki serang ki text ngana kan ne ka jing ka da hi ka ban kong golong ba kim nang kumno ban e ya ka kanthai da ka jing start ki e ya ka kanthai da ka jing hikai ka dustur aja kimi u khasi ban mani ka kanthai ban ko ngu e ka kanthai ban sya pania ka kanthai ban ai lat e ka kanthai ba kan long kan rat halor u senrang bun ki samla jingi ki sya ki bun ki perlok samla jingi ki text ki sya pania ka kanthai ki ko ngu ka dustur aja kemi kosi ban syak pania ka kantai keningan ong pi kalong ka babakala orang bahi ladang ipa na ka bible na tin jung belai udai ukli unok sencar unok kadar te mental lada pilong kli lok sencar unok kadar kumno nduk badak samla pi syak pania ka nak takadau nga play ka apira channel ban ajumut igi samla kantai ban ajumut igi samla senrang kuno bangin tei ya kalong breu man breu iwe te dan sibun ki perlu kita ngana WhatsApp dan ketu kene ki bangayo ban reply dan ketu kene pat la si ngaro hablai bela bon ki kam te klem yo ban reply ya sya ban ngan sepsyang ban jubab ya bro ki ba teks na WhatsApp kulai sibun perlu samla apira pura na ka apira channel